Hato kalong ni banye syongka bat kakuru kupa baka. Kene kalong ka jingli ki babun na ki para samla ki kwa bantip ha. Hakakam syongka syongman namar bakalong ka benta. Kabadan kam hadu kata-kata. Haka akor kalong beriu man beriu. Tongin baik mentah hato kalong ne ka bit ni banye syongka bat kakuru kupa ubaka. Haswa banya syaprang yigini ka benta nga kerpar bapin snap ha bin pabin. Kenang bakan wanra ka bakam syai bat bapin sngau kulumar ladangim snap lele hadu ka bakut kan pen kulumari ka jingmut jing perkhan namar kene ka benta kalong ka bae hadu kata-kata pat ka badan kampat akalong briu man briu le se ban batai ha ka video ka khamsem jing bapin sngu thulun kum ba batai para mar khmat rewat la kata hang ne mentang na wanra kum kamat ban yo jing mentoi bat bapin sngu thu katdo kat ne Haka rukom kasi kalong kabambit banye syongka syongman berkipara terai, kipara arkmi, bat kipara kur ukpa kibalong kinyakha, kibalakhat kha, bat kibadang day terai, hitroi bat ukpa ubakha. Lane kita kipara terai kijong ukpa. Kino kiblang day jaj na ukpa, bat ba ukpa udang kam terai kumya lagi jong kipara, kalong kabambit. Bat kapasang banya boy kha lane banya syongkha kibana gajaj ukpa kibabit banya syongkha kilong ki khon para kur kenthai ukpa ya kibala jukhat kita kibakha sang salit nei kibakha kibamsang banya syongkha habaja baki khon chinrang ukpa ki syongkha baki khon kenthai na ki kur ukpa ki danyo kor nyotang kum kata kabaki ong lawan hap ukhau keliang Habai syongka bat ki bakha sang salen bat haba ki kam kyau kam kthau bat ki da ong kum ne uno ukun kini ubaya poi kha lane syongka bat ka persakur ukpa ya kato kenya kha shubu menta ya ka kha he uhaban ong da ka kyau tang ba umla ban kam kyau uhaban ong ka yau kha ka bamut ka dei artat ka kyau bat kenya kha Bat ya ukpa jong kata ke persakur jong ipapan ni habban khot ni lane ubasyong ya kakahe ude ulok jong ikahe kabamut ngimla ban kam kthau ni habban ong hi unyi khnang ban sngutu khamba bat khamshai ngan bu hangne da kanuksa hakne karukom da kababu nuksa dalade yalade hato ngala ne bangani syongkha bat ki persakur jong ipa ki balong ki khon jong ki nyakha jonga ki khon ikahe khadeng basi para tarai badi pa jonga kat kum ka jingkhan haka akor khasi hi kalong bangala banya poi kha baki khon kanthai ki jong ikahe khadeng tarai jonga ki basi para tarai badi pa tang ba lo ong pat kim ju company syongkha kat ba ipa lana ukpa udang namar lada ja ba ipa jonga idang bat nga ngayo poi kha baki khon jong ikahe khadeng kalong kumba ai khau keliang Henry ki kun rang tera jung ikahe kadeng jongapat kilan bani syongkha baki para kan thai jonga kaniru kalong baki kun jong i kila bani poi kha baki para kan thai jonga namar kilong ki kun kini jongki namar lada ki persakur jong ipa jonga ia syongkha baki kun kini lanai ki badai ki para jonga kata kam dai ka ba phai alyangkur lane kam dai ka ba ai khau keliang namar ki dei ki bana kakur ukpa ki poi kha syaka weipat kakur hangne ngi sngutu bangila bani syongkha ya ki persakur ukpa jonga lane ki khon persakur jong ukpa kila bani syongkha bat ki khon kini henry saka weipat kamlong bani syongkha bat ki khon ksiu ikahe khadeng kane kalong kabenta ka bakham kongsan hangne ngan bu nuksa nga ngamla syu banya poi kha baki khun ksiu jong ikahe khadeng namar balai namar baki ne ki khun ksiu jong ikahe khadeng kila dei nya kha parak ksiu jong ipa jonga kabamut kine ki de kinyi temen no ya ipa jonga nang ta ki khun ksiu shinrang jong ki nya kha jonga kimla syu banya poi kha baki para kan thai jonga namar baki ne pat ki de kita ki na pun parak ksiu ukpa Hangne ngi sngutu abaya syongkha kumne kalong bang ngimla bani syongkha pat baki khun ksiu jong ikahe ikadeng lane manga mentang ngamla syu bani syongkha baki khun ksiu jong ikahe jonga baki khun ksiu shinrang jong ikahe ru
kimla syu bani shongkha bat ki para kan thai jonga namar baki la yadai pat shi para ksiu bat ipa bat ki ksiu jong i khahe ki habban khat yangi ki khun kinyi da ki ta ki khun jer ki khun dang hang ne ka pau shai ki para samla bat ki bapet igani ki video bang yimla bani shongkha kulumar bat ki kur ukpa ubalong usumbai urinai jongi bani shongkha bat ki kur ukpa ka don da ki pot ki sam bahab banda khen bahab banda benya thik pathik khnang ban laj na ka sang kama bat kata ka jingkhen le se bon nangi menta ngimla shu ban shampang ya kata ka ru khom khen basatang iwe arngot e ki bala ban bot ya gane khamtam ki samla bon nangi ngim tip shu ya ka tang bangan ong hang ni ban laj na ka sang kama ka long briu man briu Shua ban internet yano ka dan kam yang abar ye pi banda keli perthau la kadang bet ni em ban ya poi kha poi man kham tam haba phai kiliang shekakur ukpa yo le se ka long ka basang namar bon sin menta ha ka jingya yat buri ka jongi tat andala dap jat ka tu ka briu ngi saya thu pam long shu ban ye poi kha poi man henry ka bas ngosi bakato ka briu ne uto briu kila ye dap ye shongkha kila ye dap jat bat hang ta kawan ra ka jingja ka bas ngosi henry shwa ban ye poi kha poi man ka long ka akor ka buram bangi hab banda ya kali perthau ban lait na ki ai baro ban lait na ka jing sa dak sniu menta nuksa ladanga bat ki no ki badai na ka kuri pa jonga ki bambet shu ban ye poi kha ha ka jingya yat buri ngalakum ye poi kha henry andala ya khain la ya binya omlong shu ban ye poi kha kan sa dak sniu kan sa ka dak ka bapen le arain pat namar bom long shu ban ye poi kha poi man de kumta ka dan kam yang abare pi ban ye poi kha ba ki kur ipa dan kam ban da kelibnya la ka dang bet ni em om ban chu sngo hun tang hai jing tip baret lajang kane ka long ka video ka belengkat ka bangawan ra kum ka jing tip kanang bagi samla jungi kin tip lang ya kane ka benta ba ka mat ka badan kam tam ha ka akor long briu man briu namar lada ka shongkha shongman ka khoi kan mau ba ka long briu man briu kadang dan ni kata ka tip briu ka tip blai ka tip kur ka tip kha ku blai shibon